Te to hakane ka janmet ka pamanta hadin ka bangi na kaliang ka joint action committee hapleng jogi kenhon seng balang baper haba ka bangi layo panya perkhat panya tai halor by day bat kateka sngi penkot ya ka tamasa cherry blossom hate po boharumbong kurkalang ribo district te kumtu kumba philayu i ha kitu kisngi ki por ibadap ha ka bangi na kaliang ka JSC ngi klem pat lasong thai halor bar persya ya ketika kat terik ke bahap akas niublai dewai ina leng ke JC ngimdan kata kajing persya ya kene ke ciri bersam hendrai tik bet tang ketika sni penkot hakaba kum kirungit kristan hibro ki burom ya ketika sni ublai te hakane ka jermet ka pementa ke ke bangilayo penya penbait ya leng ke JC kelong ba ngilai yamir jemut bangilai rai ru kawai hakaba angin penlong no daka public meeting lane ka jilang pai ba kaba salong haka shpotrik mentau benai arja reply hakapor ka arbaje stengsngi hangte hapo yo bharmbong te kumta naka liang ka JC ka khot ka wer ya baro ki pai ba jong ka themri bhoi ki badang ka jing sokhya lor ka ne ka benta te phila bandewan bani ai mesim lang hakate sngi tingim najar keteng ino ki kinhon seng balang ki baper ki riusimen kino giblon ka mesim jo jing sokhya kila banewan ban ai mesim lang ingi hakate ka sngi spotrek ubanai ba mentahi ajar reply hakapor khat arbaje sting sngi te po yo barmbong te kumta ngi naga liang ka JC in pelong ye kate ka jinglang pai ba da ka bajajahi kum kadak ka jing persya ya ka sorkar hibrok kowe ya ka jing bom sngap ya ka jing ut ka jing nam ka jungi ya ka jing bom patiao jong ka sorkar te ni nagaliang ka JC ngin pen i kum kata kadak ya ka ba ngin persyak ba hi ya ketika kat kena direk ka sniwan pen kot ya ka ceri blossom loispun